Khublei shibun ïa phi paralok. Mynta ngi don hangne ha Nongjyllih ha madan football. Hapdeng shnong kan don kane ka madan football. Kaba heh, ha kaba itynnad ha kane ka madan football. Kane ka madan ha jingshisha ki paidbah ki la dei ban tip bha tang ba kane ka madan nang shu dep ban itynnad. Ka long kumne peit, ka long khuid, ka long ka shnong ruh ka long khuid bha ha kane ka madan. Te mynta nga don ma nga u Jabloi bad iwei i paralok jong ngi. Te paralok jong ngi ne Jabloi, tang pyrshang kylli Jabloi. Jabloi, phi wan leh aïu shane? Wan peit ïa kane ka madan namar mut pynleh ïa kata ka dancing competition ha ka 28 tarik. Ka dei ka final ong? Eh, ka final. Final dancing. Katno tarik? 28. Jong mynta u bnai? Mynta u bnai. Te ka itynnad, ka biang ne em ka madan, ka itynnad ne em ka madan, ka jaka ka ïu ïu? Ka madan te kheiñ ka la biang palat kane namar ka kyllait ne ka jaka peit kai, ka jaka shna ki dara ki ïa baroh ba ka la kyllait ne. Bad kawei ba kane ka shnong ong ka en ha kynjang dam te kiwei wei shnong ki en hane ha them te ka jingtynnad bha ne kane ka jaka ba namar ka pung, Katei ka pung ka dei pung Bahdining ong. Tharai, ka dei ha ka pung Bahdining katei. La 28 tarik ruh ka en ong, ka en fishing ong siaw. Fishing. Nga bna da lem tan nga sa bna da ki ong en, ka en ka ong pynkhwai siaw. Pynkhwai competition. Ta katno baje ka sdang kata ka ong ka final dancing competition hangne, nga kwah kylli Jabloi. Ka final dancing te kan sdang jylla 10 baje. Te 10 baje ha ki 12 baje, 1 baje lem tu te ngi la pynsangeh shuwa te ngin pynlehkai shuwa ïa ka football. Namar ka football ka en ka ong ïalehkai ka ki artist Nongstoiñ lane bad ki artist Mawkyrwat ki PHL group. Ta phi ïalehkai lum ong te sngi de? Ka rat de, at kpoh la lane kan sa mareh ngi ïa la twa. Hap pynji beit twa, hap ïa beit ong. Blom bro wen ong ha te ka sngi? Wen. Trai ju de lah ban mai trai ane nga te nga snan. Pha moit beit. Pha moit beit ïa phi ruh ma. Bad kawei ba nga shu kwah ban ong ïa kiti ki men kwah ban i peit kai ha kata ka sngi 28 tarik. Te namar nga shu kwah ban pynkan na Nongstoiñ ha kane ka shnong trai ka la ka en 5 kilometer. 5 kilometer ïa trai. Te ka jan marjan ong kane ka lynti ban, kane ka lynti ka dei ba leit sha ei sa? Kane ka surok ka dei ban leit sha Mawkyrwat ong. Mawkyrwat bad ha Nongkhnum. Ha Nongkhnum ba ka dei kajuh bad ha Suta Wahkaji, Umdohlun. Te ngan shu ïathuh nga ïa phi paralok kane ka jaka ka dei hashuwa ba ka lynti Mawkyrwat bad ka lynti ban leit sha Nongkhnum kan ïakhlad, ka dei kata hi ka shnong kane. Ka dei kata hi ka shnong Nongjyllih. Te nga shu kwah kylli ïa Jabloi khyndiat ka program naduh phi ong 10 baje kan don ka dancing, kan sdang dancing. Te 1 baje ka don ka football hapdeng jong phi bad ki PHL group. Nangta ha ka 7 baje pat nga kwah na phi phin ïathuh. Ngam kwah, nga kwah na phi phin ïathuh. 7 baje. Phin pyni. Trai ngi pynji ïa ka film lynga. Ne madan, 7 baje mynmiet. Ta ïa ka lucky draw trai ngi pynlehkai janmiet, 4 baje trai. Te ka lucky draw phi la dep die online ruh ong? Ka lucky draw haduh mynta ruh ngi nang die online. Ki men thied offline ba ngi nang pyllait la ki men wa thied online ba katba mon ki men jngi ki lah ban thied online, ki men jan ki lah ban wan ïa kynduh bad chi ha ne Nongstoiñ. Lah ban phone ïa chi ïa ki number ba la buh ntu te. Sa wan ïa kynduh bad chi ki men jan. La ki men jngi te ki hap ban shu thied online lada kwah. Nga kwah kylli khyndiat ïa phi ïa kane ka lucky draw ma Jabloi. Te nga kwah kylli khyndiat ïa kane ka lucky draw. Haduh katno sngi phi ai por ban wan shim ïa kane ka lucky draw? Ngi ai por shi taïew. Shi taïew ban wan shim ïa kane ka lucky draw. Lada wan shim shi taïew trai leh noh. Pynlehkai biang na kawei ne. Leh noh phi ne pisa. Shim shi taïew trai sa. Leh lem noh haba la ap ka shi taïew shim re da. Kwah pisa re, ynda bru man chok sa shim re ka shi taïew da. Te khamtam ïa kane ka lucky draw nga kwah ba i Jabloi in pynshai bha khyndiat. Te haba phi thied ki men thied online ïa kane ka lucky draw nyngkong ki hap leh kumno? Phah ïa ki. Ki men thied online ki leh leh ne. Ki phah ïa ka kyrteng bad ïa ka jaka sah bad ïa ka number phone. Ki phah ha WhatsApp number te ki myndei kin pyndap ha ka slip. Te ynda la pyndap ha ka slip kin shon dur ka slip ki sa send ha utu u trai man thied. Ta kaba sngewtynnat kata te tang mynta hi trai Jablai ma. Te ka pisa de ki lah ban shu send GPay ka pisa. Ïa men ïoh kata ma. Ïa uba ïoh. Ho. Ïa. Ka long tang ïa ki men thied online. La ïa da ïa ki men ïoh da ïa da phi wan shim la jong wa ka man lada phi shu phah send GPay wa ka man. Long ha pynshisha, ha pynshisha, ong ha pynshisha ba dei ma ki ki nongïoh ong. Ta tang kumta hi khublei shibun Bah Jablai ba phi la ai lad ïa ki paralok bad phi la wanrah ïa kane ka final dancing competition hangne ha Nongjyllih. Namar kane ka Nongjyllih ka dei ka first time mynta ong ban wanrah ïa ki kum kine ki program kane ka madan. Te nga shu kwah pyntama lok sa kawei namar kane ka chnong namar nga shu pynkan ïa kitu ki men pat ka re. Kane ka chnong nga shu pyntama ho 5 kilometer re ka em na Nongstoiñ ne jaka ne ka chnong. Te kane ka chnong ka em ha ka surok ban dih ha Mawkyrwat bad ha Wahkaji lane ha Umdalun lane ha Nongkhnum. Katei ta ka dei ka lynti ban leit sha Mawkyrwat ong katei ka pung. Te mar ïa poi ha katei ka pung ka don kawei ka surok shalat ban kiew beit shane sha jrong hangne ha jrong khyndiat. Nangtei na surok ka don tang kumba 1 kilometer ong. 1 kilometer la. Nangtei na pung, nangtei na pung Bah Dening. Ma. Ta. Tang ini second do katei ka 20 tarik Jablai ma. Ta. Ta. Sa pynkhreh ba football. Kan. Leh nan ïong pun nan bu ong ka pale kan. Leh na ba amar ïa la de. Ta. Ta don bok ba phin jop ïa ki PHL ruh ma. Ta. Ta. Khublei shibun paralok. Te tang kumta hi na ka liang jong nga te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Ka dei ruh ka first time ïa nga ba nga kren vlog. Ka khleh hi khalish khalish khyndiat khyndiat tang ba ym lei lei ka jingsdang ka jong nga. Te tang kumta hi khublei shibun. Ngin sa ïakynduh ha katei ka 28 tarik. Ta, khublei shibun.